Ka kynhun ki myntri hynnin ka sngi ka la rai ban pynskhem kam ïa ki 2447 ngut ki nonghikai Lower Primary, Upper Primary bad Non-Government Lower Primary. Kine ki nonghikai ki dei kiba la shah thung da ka Deputy Inspector of School naduh u snem 1994 haduh u snem 2007. Haba ai jingkren sha nongthoh khubor hadien ka jingïalang jong ka kynhun myntri, u myntri rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba ka sorkar ka la rai ban pynskhem kam noh ïa ki 2447 ngut ki nonghikai bad mynta kin sa ïoh pdiang ïa ki jingmyntoi kiba dei ban ïoh kum ki nongtrei ba pura. U Sangma u la ong ruh mynba ka sorkar ka la shimti ki Lower Primary School ha u snem 1993, bun na ki nonghikai ki la shah pynkynriah sha ka kam sorkar bad ki la kylla long ki nongtrei kam sorkar ba pura. In spite of the appointments given to them during that period, the actual regularization of their post was never done, which means that they were not getting pension and ACPS. They were not getting all this while. So now with this decision of the cabinet today to regularize these 2,447 teachers, they will now be regularized, as I said, and they will be receiving, yeah, they'll be regularized, and accordingly they will receive the benefits that they're supposed to get as regular employees. Ka tnat post bad ka ophis jong u Senior Superintendent